Paralok, shuwa ba phin peit ïa kane ka bynta kaba saw, peit shuwa ïa kaba nyngkong, kaba ar bad kaba lai, khnang ba ka khana kan long kaba ïaid beit. Mynta ki sah sa tang baroh arngut. I Boit i la pan bor na u Adadak ban leit phai noh sha ka Meirom Ew namar ba i la ngiah ka shang pyrthei bad im don ei ei shuh ban leh na ka bynta jong u. U ruh u la shah sngewbha ïa i ban leit phai noh sha ki kher ki mer, sha kata ka jaka ki khyndai khup. Kumta shuwa ban mih i la muh i la dem ïa u bad i la pynher ïa ka kulai miaw jong i sha kata ka pung kaba i la mih nyngkong. Sa shisien pat la khynwin ka Ram Ew ba la wan kai pyrthei biang u syiem jong ki Boit. Kumta ine i Boit i la synshar bha ïa ka hima bad im shah shuh ïa uno uno u Boit ban mih na kane ka pung khlem da ïoh hukum na ine i Boit i ban long i nongïalam. Naduh kata ka por im ju shah shuh ban shong kulai miaw bad teng teng i pynbyrngia kai ïa u khun bynriew ha ri ki purskhem. Ynda i Boit i la leit phai noh, u Adadak pat u la sah marwei, kumta u la kren uwei u briew kumne: Pleng, ym don jingsuk ïa u briew khlem ki lok ki jor ha pyrthei. Ki lok kiba ju ïaphylliew jingmut mynsiem ha ki por baroh, mynta kim don shuh. Kane ka pyrthei shisha ka dei ka ri khlaw, ka jaka kaba kynjah khlem ma ki. Hano ngan ïathuh ïa ki kam ki jam jong nga baroh? Bad mano ban phuh mat ban saw kyrang haba nga ïathuh khana ïa ki? Bad ngam lah ban leh ei ei shuh. Mano ban dum ki khmat, mano ban pyni ka buit, haba nga lah shiliang ka khlieh ne nga bakla ha ka khan uwei u briew? Ka jingim jong nga kan kurma naduh mynta, haduh lano ngan shu shang kumne khlem nongrim kaba nga ngan ïeng marwei? Kumta ngan leit noh ban wad ïa la i mei i Bakha Bapun. Dei tang ma i i ban sngap da ka jingkmen ne ka jingsngewlem ïa ki kam jong nga baroh. Lada kine ki kam kin shu sah tang ha nga, la bijai ei ka jingshah jong nga baroh. Nga dei ban ïashem bad i, ngan wad ïa i sha kut ka pyrthei haduh ba ngan da shem. Te katba u dang ïaid kumne bad la ki jingpyrkhat kiba bun, u la leit poi khlem sngewthuh sha kawei ka khlaw harud ki lum kiba itynnad. Katba u dang kma shane bad shatai ïa kata ka khlaw, u la ïohi ïa kawei ka ïing ïit kaba heh bad kaba itynnad haduh bym lah shuh ban batai. U la ïohi ïa kawei ka briew kaba shong shanti hapoh hangta. U la wad lynti ban rung hynrei um lap satia. Kata ka samla ynda ka la ïohi ba u kwah ban rung, ka la plie ïa u lyngba u bnoh ksiar napoh, bad kumta ka la khot ïa u shapoh. Hangta u la sngew im pat bad u la sdang ban ïakren kai bad ka, da kaba u ong: Ko thei, phi shong ha ïing paki kumne hapdeng ka pyrthei kaba itynnad katta katta. Phi ïohi ïa u nai khatsaw synñia uba lung bad uba ngen? Ki jingrwai ba khlem sur jong u ki dei kiba ktah bunsien ïa ka dohnud jong phi. Namar u kren ïa ka jingkynjah bad ka jingtmang ka jingim ha ka mariang kaba ïohthiah, ha ka jingkynoi ki kjat kiba lung jong u. Imat phi sngewtynnad ïa ki jaka kaba kham kynjah bad sha jngai na la ki lok, sha jngai na la ki sharyngot, ki marynthing, ki duitara bad ki singdymphong ba riew sngewtynnad haba shai u bnai. Na ki trep bad ki skum u bynriew shi pyrthei, phi phet sha jngai na ka phawar bad ki puriskam ki myllung ba stad. Bad ngam sha ka ri ka jingkynjah, phi dei shisha ban long ka briew kaba phylla bad kaba suk tam ha pyrthei. Jar jar phi im, jar jar phi shong ha thwei ka jingpyrkhat uwei u briew. Kane ka samla haba ka ïohsngew ïa ka jingkren ka jong u ka la ong: Balei phi kren beiñ ïa nga haduh katta katta, ka khunswet khun rangli ha ka pyrthei? Nga don shisha hapdeng ka pyrthei kaba itynnad, bad kiei kiei baroh sawdong jong nga ki kren hapoh ka mynsiem jong nga. Ngam shym la jied hi ban shong hangne. La tuh ïa nga da uwei u ksuid na pneh jong i mei mynba nga dang rit eh, bad la set ïa nga ha kane ka slung it ba ngan long u tiewphon rakot ïa ki briew. Baroh kat kiba wan ïaid na kane ka lynti nga pait dohnud ïa la ki para mynsiem, bad ngan jlap hangne na ka jingtim jong kito baroh kiba la shah bam ha une u ksuid rakot. U pruid ka jylli jadu sawdong kane ka ïing ba ngan lah ban phet noh na kata. Hooid, ki sim bad ki thap balieh, ki siang la ki sner bad ki her sha kamon bad sha kadiang. Kumta nga thrang bad nga sliang ban ïoh ïa kata ka jinglaitluid kumba ïoh ma ki, la ong kane ka samla. Hynrei wat la katta ruh nga kyrpad ïa phi, khie mih noh nangne, ne phin nang pynkhraw shuh shuh ïa ka jynjar jong nga. Lada phin ïap sa ma phi ha kti jong une u ksuid rakot, ih ngan ïap ma nga kaba la kup la ka nosib jat ynda la poi ka sngi jong nga. la ong kane ka samla ïa une u Adadat. Ka ktien ym pat lap ba kut uta u ksuid u la mareh pding pding ha phyllaw bad u la pyrta artat, "Ak sma bru, ak sma bru." Kumta kane ka samla ka la buhrieh ïa u Adadak hapoh khrum bad ka la ong, "Ko papa, phin bam doh noh ïa nga? Ym shym don briew ba wan shane, ngan shah sngewbha lada phin im. Ngan bam lei ïa phi ko khun, mano pat ban tang wan ïa u synrei haba wan thait na lum na wah. Sumar bha ïa ka ïing ka sem, namar nga kham ïajah mynta shisien leit." La ong u Rakot ïa kane ka samla bad kumta u da mih noh artat bak. Hangta kata ka samla ka ong ïa u Adadak, "Uto keiñ u dei uta u ksuid." U Adadak haba ïohsngew ïa kata u ruh sia sia bad u bud noh hi keiñ ïa u. Kumta kane ka samla ka la bat ïa u na kti bad ka la ong, "Da sngap shuwa ïa kaei kaba ngan ïathuh. Wat ju long uba bam jakhluit kumne. Kynmaw ba ka bor bad ka buit ki dei ban ïaid ryngkat. Kan tam shiliang shiliang te kata ka long kaba ïap. Kynmaw ba une u ksuid u buh mynsiem Rakot ha kine ki lai tylli ki dieng sohpieng. Lada phi lah ban pom ïa kine ki lai tylli tang shi wait bad thang haduh ba kin da kylla dpei khait baroh, kata un kylla lyer bad un ym don bor shuh ban phong ha kano kano ka dur. Kumta da pyrkhat wat la phi khlaiñ kat uta u Adadak ruh." Namar kane ka samla kam tip ba ma u u dei u Adadak. U tang shu ïohsngew ïa kane u la leit pynngat ïa ki dieng na khlaw bad u la tei thup ha syndah kita ki dieng sohpieng. U la sei la ka waitlam bad u la ong, "Mait." Te kane ka waitlam ka la mait shisien khrai baroh lai tylli ki dieng bad u la thang ïa ki ha ban da ing khong khait. Uta u ksuid u la mareh sha kata ka dieng bad u la rynsied hapoh jong kata ka dieng kaba la thang da u Adadak bad une u ksuid Rakot u la ïap. Hadien kata kane ka samla ka la lyngngoh ïa ka jingkhlaiñ ka jong u. Kumta ha kaba khatduh u Adadak u la poi ban ïashongkurim bad kata ka samla briew. Bad u la shongsuk shongsaiñ bad ka. Hynrei u syiem jong kata ka hima, haba u la ïohsngew ïa kata, u la sdang ban bishni namar u ïapmat ïa kata ka briew kaba la ïashongkha bad u Adadak, kumta u la thaw lad kumno ban ïoh pynïap noh ïa u Adadak. Ha kawei ka sngi haba um don ha ïing, uta u syiem u la phah syntiat ïa kawei ka tymmen ban swar na ka tnga jong u hangno ka shong ka bor jong u, bad kumta ka la ïathuh ha la ka jinglui lui kumne. U buh mynsiem ha katai ka waitlam lada kiew sarang bad sniew, kumta un sa duh bor bad un ïap une u Adadak u lok jong nga. Ko mei hep, ym ju don ba tip ïa kane, nga shu ïathuh tang ïa phi ba nga ïeit eh bad ïeit thep mynsiem. Bad ngam kwah ban tip mano mano ruh, la ong kane ka lok jong u Adadak ïa kata ka tymmen ba wan swar. Naduh kata ka por kata ka tymmen ka la swar, ka la thap ban tuh noh ïa ka. Kumta hadien bun bun sngi ka la ïoh shisha ban tuh, ka la leit ban lam sha ïing syiem. Bad u la ai ïa kata ka tymmen bun ki sbai rupa. U la shim ïa kata ka waitlam bad u la pda ïa ka shapoh ka nan kaba hajan ïing jong uta u syiem. Hadien khyndiat sngi u Adadak u la kem pang bad u la jan ïap, um don bor shuh ban ïaleh pyrshah ïa ka jingpang. Bad u la sah sa tang ka shyieng bad ka snep. Ka tnga jong u ka ïaleh ban sumar ïa u katba lah, katba shong la ka buit ka bor, hynrei kat dang sdang ban sumar katta ka dang duh jingkyrmen ïa ka jingim jong u. Bad ka la shu ïam bad sngi bad miet namar jong u. Hangta ki wait u khwai shynreh, u kynting mawsan bad u puh shilum ruh ki la kiew sarang haiñ. Ka dud ka la saw snam bad ki wait ki la kyllon sha ka liang ba shong u Adadak. Kumta namar ki kynmaw ïa kaei kaba u Adadak u la kren mynshuwa, ki ruh mar mar ki la beh sha pyrshah kata ka shnong bad ki dang lap mynsiem ïa u. Ka tnga ka la ïathuh ïa ka jingjah jong ka wait sha ryngkuid jong u. Bad baroh lai ngut ki la ïawad bad sngi bad miet. Ki la khura ïa ka ïing ka sem, ki lum ki wah haduh ban da lyngngoh hi pum, hynrei kim man shem satia. Khatduh u puh shilum u la tih ïa ka nan hajan kata kawei ka ïing syiem. Bad u la lap ïa kata ka wait sha ryngkuid hangta. Hadien ba ki la ïoh, ki la ïashut kylliang kylliang baroh lai ngut haduh ban da phyrnai biang khrek kumba mynshuwa. Katba ka wait ka dang sdang ban phyrnai, u Adadak ruh katta u nang khuid nang phyrnai bad u la nang ïoh bor na ka jingshitom. Ynda u la koit bha pat, u la sdang ban bitar bad tharai sniew ïa la ka jong ka tnga, kumta u rah ïa la ka wait ha khmat ki lok bad u la ong ïa kata ka wait sha ryngkuid, "Mait." Lai kynti lai wat, hynrei baroh lai sien kam mait satia. Kumta u sngewthuh ba kane ka briew ka long ka briew kaba hok bad kaba khlem thohbriah ei ei. Bad kam shym don satia kano kano ka jingïasylla sniew ban pynïap noh ïa u. Uta u syiem namar ba um shym ïoh ïa kaba u la thmu, bad haba u la ïohi ba ki la khura ïa ka ïing ka sem bad ki lum ki wah, kumta u la sdang ban lum ïa ka dorbar jong ki 30 shnong ban pyrkhat kumno ban pynshitom ïa ki mynder ri ba wan hangta. U Puh Shilum ynda u la tip ïa kane u la shlei da ka jingbitar, kumta ha ka jingbitar u la puh shi mohkhiew bad la kylla stong lut ïa kita baroh shi dorbar. Kumta ki la ïap lang bad u syiem bad khun bad hajar jong ka hima baroh. Ynda la dep la ka kam ka jam ki la leit phai baroh sha la ka hima. U Adadak ruh lem bad la ka tnga ki la ïa mih noh nangta ban leit sha shnong jong u. Tang shu poi ha la shnong u la lap uwei u khynnah samla ba u kdiah kai ïa ki shyllangka ha kawei ki shlem. U la peit kai shiphang, u ruh u la nang sngew sarong ba la nang peit ma u. Kumta u la shim lai saw tylli u la kdiah shisien kdiah. Katba u nang ïaroh katta u nang sngewroh bad u nang pyni shuh shuh ïa ka bor. Hangta u Adadak u la pynbor ïa u ban ïamat bor bad u. Hynrei um treh. Ha kaba khatduh u shim hynñiew tylli bad u la kdiah da kaba suk. Uta u khynnah u la sngewrem haba ïohi ïa ka jingleh jong u Adadak bad u la ong ban siew kynting mawkhrah noh. Ynda u la pynbor eh kumta ki la ïa pyni bor. U Adadak u shim ïa ki maw bad u kawang sha ka bym ïohi shuh ka khmat. Uta u khynnah ynda u la ïohi ka jingkhlaiñ jong u u la sngewlehraiñ bad u la shu ong noh, phi da khlaiñ makna katne ruh ban ïa i Bah Adadak te phim rat lah ban jop hi. Ïa seh da rung kai noh ha ïing, ngin da ïa bam kwai ïa dih duma shuwa, ha shuwa ba phin leit. Kumta u Adadak ruh khlem da pynlah ïa kata ka jingkhot ka jong u, u la leit ban rung ha ïing, bad haba u la ïa rung ha ïing une u samla u la ong, ko mei, tang ine i bah iba jop ïa nga. La katta ruh ngam ngeit pat ba in kot bad in jop ïa i Bah Adadak. Ka kmie de hangta ka la ïa shongkai ban ïakren bad u Adadak, ban kylli ban pyrthew ïa ka longïing longsem jong u Adadak, ïa ki para ki hynmen ki jong u. Haba u Adadak u la ïathuh ïa kaei kaba la jia ha ka jingim naduh mynba u dang rit ba u la shah ïeh noh ha khlaw bad la ri ïa u da ki khla. Hangta katba u nang ïathuh ka kmie ka la nang jaw ummat bad ka la sngewthuh ba une te u dei u khun jong ka. Bad ha kaba khatduh ka la ïathuh ba ma ka ka dei ka kmie jong u Adadak. Kumta da ka jingkmen u Adadak u la piam, u la doh, u la dait ïa la ka jong ka kmie. Bad ki la ïa ïam lang da ka jingkmen bym lah ban ong shuh. Bad kam lah shuh ban shu phet jngai na ka. Ka la kwah ïa u bad ïa ka pyrsa kurim ban sumar khatduh tymmen ïa ka katba ka dang im. Ki la ïa im suk im saiñ baroh shi ïing. Kumta naduh kata ka por ki kam ki khlaiñ bad ki wad kam wad nam jong u ha ka pyrthei ki la kut noh. U la trei minot na ka bynta ka ïing ka sem ban wad lad kumno ban pynroi ïa ka spah ka hajar na ka bynta ban pynsuk ïa ki kmie bad ki khun ki kti. Bad u la sumar hok ruh ïa la ka tnga haduh ki sngi ki jingïap. Te paralok, ka khana ka la kut. Khublei shibun ïa ka jingkyrshan jong phi lyngba kane ka channel.